Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ka KHADC wa penyat sing sim hene kasngi uloong ba umla man kren AA halor ka kaipot ka Comptroller and Auditor General jong snam arajar khat nyo hadu khat pra bat arajar khat pra hadu khat khandai haba kren beginong tho khubor ba penyat sing sim uloong ba ka Council Dangshen ha ka dor bar telang ka barang syudap kala thaw ya ka Public Accounts Committee ban pet benya halor kijing ai jing mut bat kijing yo i jong ka CAG ha ka kaipot jong ka Loang ba ulay UI baka CAG kalabu jingkeli ya ka jing pamyat bet hakban pentre kam ya ki scheme ki baka council kayo na ka sarkar pedeng bat kum juru halor ka jing thung kam thung jam ula benrap ru da ka baong ba da ni e ban ong habaya day bat ka CAG report namar hapo dorbar kila aibor ya ka PAC ban pet benya ya ka ni ka kaipon laban kedaw hang ni ba ya ka PAC lalam kamat dunong yalam kaliang persya uba Tito Starwell Khan Hakani ko committee lakan thop lang ru yo ba Bindo Matthew Lanong uba pensngan NCM ba Lambor Malnyang ba Martel and Mukim ba job pingrop kum gidukot nang tao secretary ka legislative wing jong ka council uday member secretary jong ka PAC KHDC hadin ba nilayo ban place ya ka CAG report officially jong snam arja khatnyo khatpra khandai hakani ka dorbar telang ke bedang syudap haka khat khandai terik jong no pra kala don ru ki observation ni ki jing UE jong ka CAG halor ki katu kat ni kimat ki ba kongsan haka bede bat ka jing trekam jong ka KHDC haki senam bladel kawai na kata ka observation kalong habede ka recruitment lani ka jing tungkam tungjam hapo jong ka council de but kiwei ru ki benta jong ka jing don ki observation ka baar ka de habede ka jing pentrekam lani kata ka implementation ki development scheme da ki members lani da ki nuki beneficiaries haki constituency ba pair ba ki babon hi kim don ki UC de halor kini ki artli ki mat ngashwa ban pentip ya feeling ba kini kala pathai khubor ba nakaliang jong ka house kabla penkut lani nakaliang ka ying dorbar district council kabla shong ha ka dorbar talang ha khandai tarik ba arpho tarik kala penkut ya kani ka dorbar ha ka arpho tarik jong no pra da ka ba yatai halor kani ka CAG report but ki ba bon ki members khamtam nakaliang leader of opposition lawan ra ka jing ajing mut bandon no daka Public Accounts Committee omdei tangkata ni buat ru ya ka jing ajing mot jongka observation jongka CAG dan nomor takatao ya kani claim constitute da ka executive committee but la constitute ya ka Public Accounts Committee PAC jongka district council da ka yin hibar kawai but ha ka tuasngi lajiet ya ba TW Khan leader of opposition belong kum chairman iba BM Lanong MDC belong member Pak Lambor Malnyang belong MDC long member. Iba Martil and Mukim belong MDC long member. Pak PNCM belong MDC long member. Pak Bajok Pengrop belong MDC long member. But belong member secretary jong kani ka Public Accounts Committee jong ka KHDC in day is secretary jong ka legislative. Nama ba kanam don ka jing long shiliang de la jet ye is secretary jong ka legislative department bandai ko member secretary jong kanika PAC but ya kanika copy la pharu sha po AG office AG namanta ka jing tip phila ru ban shim ya kanika copy jong kanika notification kalau kepala mi haka apu tarik Disember ga jongi hoi haki term ki bala dep ru dangshet ngakan mau nadu kapor iba tinwell iba titos la persyang banuan ra ya kata ka recruitment policy henry 4 dep finalize te hakani katem kajungi nilaya trailang baka state government but shen ngin sign ya ka MOU shen ngin sign ya ka MOU baka way ka agency kaban yarap yangi ban shna yi ki kendon an ba per kamtam kawai na kata deka recruitment policy
kumno ba nakalian ke HDC nang ni khmat kan don no ya ka recruitment policy ka babiang nama kum balong menta 4 don te ka than le si ban ong ba ka daina ka like ya ka ka bala dep ban appoint hagi senam ki ba la dep te kani ka practice kala don menta la new ko artili ki senam kam dai ka badang menta te hinrai nginem shong klik ti pat ban ong ban hun tang kata hinrai ngin persyang ban penbahai ka jing terekam jong ka council kat banang ni isnam kipor te ngi hap hi ban long update ya ladi dan ni ban pentikena bangin ya ye kinu ki jing terekam inu ki kam ki jongi hang ni akat kum kapor ka ba jing start bumenta te kata de ka ba dan ban ong but shen hi ngafai da kumno no sa shitoyo la ban sign ye kanu ki amuju kaba nakaliang kani ka agency kabala itu la empanel da ka state government of Meghalaya kan sawan ban le lut iparo khat ki humwo habide ka we na kata ka subject ka we na agenda ka de ka recruitment te ngila pha ya rap ye kani agency kumno bangin wan ra ka recruitment policy ka babiang ni te ngit kham banang ni shekmat kanam dan shu kum kita ke namar ba ngiru ni persyang kat bala ben bah namla hi hakash klipmat banle lut ya baro ki kam men penbiang penbet te ndrei don hi ke jingduna ki bangi hap pendap don ki jingtam ya penbiang ka bangi hap penbiang te kata di ka commitment na kaliang jumi ya ka bangin kham penbah shu ya ka discouncil ki sni por ban babun ha ki la dot kam namar ba da pia kran shapang ka jing penbet ya ka jing trikam don discouncil nei nadu ka ED rules ka kendai spa san puwei la don kam men penbet PE bah pisia ke ka jing ya kran jing ya tai jing po house teng kam shai bah ra kini ki rules te ngikwa kan nadu ka ED rules bandon ka amendment ba nang ni khmat nam yalam baklai ka yeng te bat kumju ru yakini ki ka wei pat kamat habide ka thungkam thungjam ru kanam kandon hida ka policy ka babia nang ba kan bet ka riti ka office ka jumi nipet haka state haka district level ka don ka DSC district selection committee kaban hot yiki advertisement habide ki post ki ba pher habide ki lower post te henry hangi nganam ko aban kentho kanu ka ba ajingmut lingba kani ka agency ka ba wan ban yarap yangi klem jing seo ban renti ya kita ki kendon an ki bangila ban pen bahai kani ka recruitment policy let's say yo ki ai da kata jingmut ru ke ka ba bahatam ka ba ki ai ngin pediang ya kata te kani ka MOU ka de kata ba nakaliang ka office ka jungi ngin ya don bentalang bat ki ban study in depth kumno ban wanra ban formulate ya kani ka recruitment policy ka ba